Hato an la an em ka Al Nassr ban Korea ka Saudi Pro League hakane ka Samoy namar kumba u Cristiano Ronaldo ulong ba ka thong ju u ka dei ban job iya ki trophy bat ban poi shaka shi jar gol bat 1-5 yang Achraf Hakimi naka injury hadin arbnai teng priang so bhai phi ki parlok shakana ka channel lada bisung tonat iki kubar sport wat klet ban subscribe like bat sahai iya ka video te hoj perlok menta ka Samoy habangi phai shaka Al Nassr jong u Ronaldo ka Al Nassr kadang ya iya ka Samoy ka bapha namar hakish peutli jingel kai bakala ya inti kampat syarem watang shisenru haka Saudi Pro League bat ka bapendon jingkermen shu iya ki nong Christian jong ka Al Nassr bat iya ka Al Nassr namar ba menta ka Al Nassr kadang la ban bat haka kerdan ka banengkong haka mi ikin pon jong ka Saudi Pro League daka bak lala aro bantam hadu so point iya ka Al Hilal ka baka Al Hilal ka dei ka way na kitim ki baklain bo haka Saudi Pro League bat ka no gol an tep u Ronaldo shibit menta kamit haka jing kun persya ka Al Nassr iya ka Al Ittifaq haka por khat way ba jemen met saya komen ha comment box namar habangi phai sha u Cristiano Ronaldo menta ka Samoy haka Saudi Pro League ulio ban tep hadu khat ar gol bat don jingmot ka Girona ka bade ka club na La Liga ban soy yo Ter Stegen lengba kalon ha ubna January bat rong no ka Morocco shaka round 16 haka Africa Cup of Nation hadin baklala ban job iya ka jingila kai ka bakhadu jongka Laila not cool Persya iya ka Zambia haka bahaka na ka jingila kai Ibrahim Diaz ulala ban tep shigol bat Achraf Hakimi uluan phai na ka injury haka second half ulami madan